thaw u jong ngi, uba la ker sumar ïa ngi ha ki bnai ki taïew kiba la leit, bad haduh kane ka sngi ba la pynlong ïa ngi kumne kumba ngi long. Te nga sngew ban pdiang ïa phi baroh kat kiba la lah ban poi sha kane ka meeting ka jong ngi. Ha shuwa ba ngin sdang ïa kane ka program kaba la pynïaid da ka Hynñiewtrep Youth Council, ngi hap ban leit ha khmat ka jong u nongbuh nongthaw jong ngi, khamtam ba ngi dei ki khun Khristan. Te nga sngew ban khot shisyndon ïa i samla Aidan Thangkhiew ba in ai ïa ka jingduwai. Ba long ruh Vice President jong ka SYC Ri Bhoi Sepngi. Nga ai khublei ïa phi lyngba phi la ai kane ka por ha kane ka por kaba mynta ba ngan shim ïa kane ka bynta ban kren biang. Te ha kane ka por ngan pynslem ïa ka por. Ha kaba nyngkong eh nga sngew ban pdiang sngewbha ruh, nga pdiang sngewbha ïa i Bah Jason Ninong Nongrum, iba long President jong ka Ri Bhoi District, SYC Ri Bhoi District. Te bad nga pdiang sngewbha ruh ïa ki paralok ki jong phi kiba ïa wan lang, ngam lah ban ñiew kyrteng. Bad kumjuh ruh i Sordar jong ka shnong Umkynsir ba la don ryngkat bad ngi ha kane ka por, ngi pdiang sngewbha ïa phi kumjuh ha kane ka jingïalang ka jong ngi kaba mynta. Bad kumjuh ruh ngi don hangne i Sordar jong ka shnong Mawshkeiñ, ngi pdiang sngewbha ruh ïa phi. Nga pynsam pynrangbah ïa ka jinglong ïa ka mynsiem ka jong nga ban trei na ka bynta ka hima sahlang, ban trei na ka bynta ka shnong, lyngba ka jingtrei ha ka seng bhalang. Nga long seng bhalang shisien mynshuwa, hynrei mynta ngam dei shuh seng bhalang, mynta nga kit kam shnong. Te kata ka long ka jinghikai ïa nga ba nga long kumno ba ngan ïeng ïa ka jong ka shnong, ïa ka dong ka thaiñ. Bad nga khmih lynti ruh ba ki samla kiba don hangne kiba long ka lawei jong ka dong ka thaiñ, jong ka ri bad ka jaitbynriew, kan long ka jinghikai ba ngi rung ha ka seng bhalang. Don ki seng ki samla kiba kwah ban rung seng bhalang, tang ba don ha ka seng bhalang ka ban ngi sngewbha te kam ngi lah ban leh, kam dei kumta. Hynrei ka jingkylli kaba don ha ngi iwei iwei ka long, kaei kaba ngi dei ban leh, kaei kaba nga ngan contribute na ka bynta ka imlang ka sahlang. Te khmih lynti ba ki samla kiba don hangne ruh kin don ïa ka jingkyrkhu ka mynsiem. Ka don ha tmier jong ka ïa ngi ba bun ki jingkhih, ki jingkhih phalok ki bun rukom. Te namar kata ka dei kamram jong ki samla ban peit ïa ka bha ka miat. Ngi khamtam ka dei mynta ba ong da ong kane ka jingpynbeit put hapdeng ka Meghalaya bad ka Assam ruh nga mut ban kynthoh lane ban kynnoh. Hynrei i ka jingshisha ba ka Assam katba lah ka dang ïaleh ban tur wat sha ki thaiñ ki jong ngi sha Baghapara, sha thaiñ Hima Jirang hangne. Nangta ki don wat hangne hapoh Mawtamur. Ha Mawtamur tang ki sngi kynduh ïa ki nongïalam shnong ba na ka liang jong ka sorkar Assam ka pynïalam jong ki samla ban peit ïa ka bha ka miat ba ïoh lehse ki shu long tang ki nongmui ïa la ka jong ka jaka. Namar ka jingkylli ka long ban trei na ka bynta ka imlang sahlang. Kam dei ïa lade, lada ym dei ma ngi mano? Lada ym dei mynta lano? Kata ka jingkylli ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei ba ngin trei na ka bynta ka imlang sahlang. Phi ki riewrangbah ki dei kiba pyrkhat, ki dei ki nongpeit, ki nongsaiñdur. Hynrei hato sha thma sha ba dang thma ki dei ki samla. Namar kata ki samla jong ka HYC ngi skhem ki dei ki samla jong ka ri kiban kit ïa ba na ka bynta ka eh ka shem jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ngi kynmaw ïa kawei ka poetry kaba ngi dang leit skul mynshuwa, ka ong, khmih samla ha khmat jong phi ba phin tip shano ban jam, don u khlur ba long lynti, im ka kyrteng sah ka nam. Wat tieng te lade ban tur na ka ding ne na ka snam, ngi dei tang ki briew kiba shlur ban poi sha ka ïing jong ka nam. Nongtri iba la shim ïa ka bynta ban pynïaid ha kane ka por ïa ka meeting jong phi ka HYC ka Ri Bhoi Sepngi. Nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen ha kane ka por ba phi la ai bynta ïa nga dang ïoh ban kren shi kyntien bad ar kyntien. Nga sngew ban ai khublei namar kata ha kane ka por, haba ngi ïohsngew ba ki don hangne na ka liang jong i Vice President bad President jong Central Body kiba la ïawan ban ïaskhia lang na kane ka por. Na ka liang jong nga, uba kren hangne, nga dei ruh uwei na ki sordar jong ka thaiñ hangne, kumba nga pynsngew. Nga sngew pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba phi la lah ban poi lang na ka liang jong ki arngut ki riewkhraw jong ka HYC bad ki paralok jong phi. Nga sngew ban pynpaw ruh ïa ka jingsngewkmen ba hangne ngi don arngut ki paralok sordar jong nga. I sordar na shnong Mawskeilum bad na shnong Mawskeithiam ki don lang hangne. Kaba dang pan shngaiñ shuh shuh ïa nga hangne ka long ba ngi don lang hangne u secretary shnong jong ka shnong Bakarkhma, i ba la ai ruh ïa ka man ka dor ba la ai ïa ka jingkren kaba kordor na ka bynta jong phi ki dkhot jong kane ka seng HYC. Nga ai khublei ruh ïa u secretary shnong jong kane ka shnong Bakarkhma, uba dei u paralok uba ïajan bha ha ka jingtreikam lang. Shi Thangkhiew Nongmynsong, ïa i Bah Kharsyntiew Nongmynsong bad kiwei kiwei ki para samla kiba ïadon ha kane ka por. Nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewkmen ïa kane ka seng ka jong phi. Ha ka jingpyrkhat jong nga shimet, ka dei ka seng kaba kwah ban ïoh ïa ka jingtreilang bad ki dorbar shnong. Balei nga ong kumta? Namar ba ha kiba bun ki jingïalam, kane ka seng ka ju khot ka ju wer ïa ngi ki nongïalam shnong. Nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen ha kane bad kane ka bynta. Ngam kwah ban kren shuh. Kaba u la sngew ba haba ngi don bad kino kino ki kyrhun seng bhalang lane haba ngi pynïasoh bad kino kino ki kyrhun, ngi ju klet ïa ka background, ngi ju klet ba ngi dei ki wan na ka longïing kaba long kumno. Wei wei la ïoh ïa ka kyrdan, lehse ha ka pyrkhat ki rung dei ki jingmut ba phi la dei uta u boss, phi la dei mo kum uta u briew ba la heh ba la khraw. Hynrei ha seng ba ngi ju klet ïa kane la man ka por ba ngim don leader, ngim don leader bad ki follower. Ha ka seng ka jong ngi ym shym la don tang u nongïalam. Namar ba naduh ka por ba la suk la shor ïa ka seng, kane ka dei kawei ka shai bha ba ka HYC ka ïaleh ban rung ha man ki thliew shnong, ki thliew ïing jong ka Bri u Hynñiewtrep ban wad ïa ki samla kiba don ïa ka jingkylli ban pynrung ïa ka. Nga samla ka ri, da ka jingtip briew tip Blei bad ka mynsiem ïeit ïa ka jaitbynriew, nga kular skhem ban trei hok khlem ka lynti ka ri ka jaitbynriew Hynñiewtrep lyngba ka Hynñiewtrep Youth Council. Uba wan shong lehse hangne hapoh ka hima Jirang lane hapoh ka hima Nongspung lane hima Mylliem, un leit shiprai da u ïa kata ka khyndew jong ka jaitbynriew jong ngi hato ngi nang ban ïa ka HYC da ka burom ïa ki rangbah kiba long ki nongsynshar jong shnong. Ngi kren shai ba ngin ym nang ban ïa. U sorkar MDA, nga kwah ban ong, to sngewthuh ïa lade ba phi dei tang ka khun ksiew haba ngi kren nangta u pyrsa. Ki dei tang ka khun ksiew. Balei ka khun ksiew? Ka ïaid lang da ka kmie. Ka kmie ba dei ka District Council. Balei ka ïaid lang da ka kmie? Kiba dei ki hima jong ka jaitbynriew Khasi, lada dei ki hima Nongspung lane hima Jirang. Ngi dei ban sngewthuh.